Sngewsynei eh bapli ïa kito kiba khlem don kti lang bad ki Hamas halor kane ka thma. Buh jingduwai ki nong Israel na ka bynta kito kiba khlem don kti bad ka Hamas. Ka jingïakynad kaba jur hapdeng ka Israel bad ka Hamas ka la pynpang nud bad pynsngewsih ïa kiba bun bah ki briew kiba don ha kiwei pat ki ri kiba shongsuk shongsaiñ. Don shibun ki briew kiba pynpaw ka jingsngewsih bad ka jingsngewlem namar ka jingïap jong ki paidbah, khamtam ki khynnah bad ki kynthei, bad ki bym don kti ha kane ka jingïakynad. Don ruh ki nongshong shnong, ki seng riewlum, ki paidbah bad ki nongïalam niam kiba dawa ban pynduna noh ïa ka jingïaumsnam bad ban wad ki lad ki lynti kumno ban pynbeit noh kham kloi ïa kane ka jingjia, khnang ban duna ban lait na ki jingjia kiba sngewsih.